Ka Portugal ka hapan ya lingba kelinti ke ba etam pan poi shadu ka final. Hato Cristiano Ronaldo wala ban thau biang sakiwe pat ki history. Kiriu it football hakeleng ka perthai menta kidang pej bnia ya ka bracket jong ka FIFA World Cup. Haden blastang kano Austin ka Portugal klasya kedeu baka don hapdeng kalinti ke ba etam lada ka kwa ban poi shadu ka final barbanra ya ka nam lado. Kat kum kacingya jong ka bracket ka Portugal kala bane kon persya ya ki kenhun ki ba klantam ha ka perthai. Kacing lekai ke Baningkong kala ban long persya ya ka Croatia ka kenhun ka baju pen i ya kacing lekai ke baskem bat ka bala poi kham jingai ha ki World Cup ki bala dem. Lada ka Portugal kala ban job ya ka Croatia kacing lekai ke babut kana shushu ka Spain kala ban long kaliang persya ha ka rau 16 ka Spain ka de ka kenhun ka baponam na ka banta kacing lekai ke basten kacing ya teli kacing bat bol ke babha kumta kane kanlong kacekun ka bai tanat bha haden kata ha ka quarter final ka Portugal kala bane kandu ya ka Belgium wala ka Belgium kala pen kala katto kane ya ka kanhun jongka handai kadang dei ka kanhun ka bala ban penjenjar ya kino kiliang persya lada ka Portugal kala ban job se ka Belgium ha ka semi final kala bane kandu ya ka France kadon bun kirang lekai ke batbit bat kacing lekai ke bakrau ha kilumpung ba kumta kane kanlong kacing le ke ba etam bat lada ka Portugal kala ban job ya kini baro ha ka final kala bane kandu ya ka Argentina lada kane kacia kanlong ka wei ne ki final ki ba ka partai football ka ap kmilinti bha wadla kalenti kalong ka ba hendai kanu Cristiano ka Portugal kidang ngej scam ba Cristiano Ronaldo bat ki parlok chu kila ban pen urlong ya ki jing angnut pan ra ka World Cup ka Baningkong ha ka history jong ka Portugal kacing keli menta kalong hato Cristiano Ronaldo unla banyalam ya ke Portugal lingba kane kalenti ke ba pat ban thau ya ke history ne kendon ki kenhun ki bala ban penkut no ya ke jia linti jong ke Portugal lingba kacing mot jong phi phila ban tho ha ka comment hapo jong kane ke video